megalayapost.news. Ban I'm sim ban kersian ya kinong sung dukan ban ru ya kanong po shopping carnival bala pelong hanong po town shopping kompleng ka kong runa kamdej kum ka MDC kanong po ka sinsi mata ka singi kala lej banedon mata ha ka te ka tamasa jong kayo kahan ka balong ka we na kayo ban peninam ban kentiu ya kinong sung dukan ha ka te ka shopping kompleng kum ban pan kamau ka ne kanong po shopping carnival kal stang hindin ka singi balwan pli daw deputy commissioner ka Riboy district wa Abilash Barnwal bat ka deru kayo peninam basaw singi ka masakut ha kan riu terik unailar arjarsan kum bala pau da ka kongurna kamden kum ka local MDC ka than ka daw bala pelong ika ban le jungo ya ka yo kalong ban I'm sim ya ka nongpo town shopping complex bat G&C store ki bala pelong ya ka ne yo peninam ka belong ru ka I'm sim ya ki nong dukan ha ka te kompleks berkelapan pauru baka don ngejeng not baka tega kompleks kan long kebayat yo berhabayat yo kane kan aji mentoy ya kinong sundukan ha ka baka mai keji badru ben kentiu ya kayo kot jengki leng baka kam syong dukan Briefy bro pajba mga iba jual advisor jong ke G&C store ke G&C store kalau specialize ya ki UCQ serme dia kalau ke bahasa tanah berpenpau shopi kinong nongpo ba kan nongpo town shopping complex kapnia ya kene ka yo ya dia tiet ka blaai kerteng nongpo shopping carnival khalai terek kasau terek kasan terek bat kandriu terek ringkat bat kajik senran jong ka G&C store undon ye ba lat nakaban apil ya pi sobha banyawan namar kajungan ke jong pi kalong ka jingjok ya pi hi kinong nongpo please bu nakaliang ka jongaru hakba ngayo ban wan room hapo jong kane ka nongpo shopping carnival ka bangim ka jukam yo mo ban perlo hapo nongpo jongi bat ladang ambakla kane ka de kasin ka baningkong kene ka de kasin baningkong kadang de kasin ka baningkong ngaperpa ku ji songo ya ka district administration EDC jongi bala shi kane ka tam hidon ru i ADM para day na kami kadong patay ka jumi ikong malakan tiyo rani mai kam sutu ha kambay ka jing ka jumi pat mai habay yolat kun ka officer jong kadong katay ila ainat ka ipoy kan mau ban ainat ikinong syong dukan ka jumi da kani kalanti makin dang yo ban showcase lagi jong ki talent bat pati laru ban yang lagi jong ki kejak ban sel lan de bandi ya ki product ba maki kidon la da de ki product ki bagi permi na kaliang jong ki simet lane na kaliang jong ka society lane ka self help group ka bamaki hidon dan na kaliang ka jong ngaru kom ekonomi kmat nga pencelur ya kini kinong syong dukan nga pencelur ya kini ki stall baro kaway pakaway bat nga karpat ru nga pil siya baro kinong syong sinong om tang jong kanong po ya ka Riboy bat ya ka state hi baro kaway bat pin subha ban wan ai jing kersyan lem ya kanena nong po shopping carnival kanang ba kan pencelur ya kini ki local entrepreneur ki jongi ke sai sisien ya ki pat pak nong syong hiru baik ka sorkar kala le hadu kat ne kala ay ngikat kan ne ka building ka ba ha kan ne ka juk ka ba menta ladangin wala hiru store ba kat ne ru matrai ladang kide ki building private mo ka dor ka de ka barem tendai lada ni wan syong hang ne be ngasarai kan dor ka de ka barem ka ba ka sorkar kalong ngan ong no ka perkhak ke na ka benta ka jumi ke ngakan tu ya pi ba kan ne ka store ya ki pat pak kilo ki pakwa ki dang nak ban apply ki ne ki store ban bakan nomlong kali pat inu kinu kitiar kipa nyindi hapo kane ka kipa kini apher ka we na ka we ha ka ba la dati customer la ne kinu wan tiet kinu wan room hapo kane ka gel kin yo not ken kin cingron kan ka ba ngi chu ong na du pim hadu kitiar kita he te ban ye ka ba kin set e na kwa ba kini dukan kin dak lut bago ba nga apil ru bala dalong ka bala lile ya itu kibam la ban rani ka dukan yang ai la no ya itu ki bakrang ke ga don kam shisha ban penihat ya ka dukan bakan nomlong kli bat bakan isngan bakan kam hitna ka yeu ka hat hanne nama teng ki customer wat ya lede rumo habang ile ya ka no ka jaka ban le shop mi dapet hi ka jaka ka bakam ilong thaba ka jaka ka bakam ilong attractive de na tempat nga tepat ya kinong syong dukan ru bakin ya corporate bakin ya I men sim iwe fu ru but sai sisien nga kentu ya ki pat bakin subha ban wan kesyan ya ka bala ong da i ba mo
bakal ni kan put hadu ke sini saja. Hadu si saja. La syai le ke Independence Day, kabangi ayo cuti, si saja ni ke deka cuti dengan tempat ke pi baru pai ba subha banwan ai jing kersian ye ki lemar nak por sya ke por ngi om to yang halaki jong ki kijat kila persyang ban yang halaki jong ki kijat ka dei sa ka kamram ke jong ngaba ke jong pi pa dia ban ye ai mensim lam ye ki kublei shibun Meghalaya Post.news